wala da kari boy district kala penmi shibun ba kinung le ka ki betwet kham tam e agajal kai football henry hadu menta kani ka district kampadan watnang kaweru ka artificial turf kumta na kala ka sang RBYWO ai ka jingtho show sports minister uba shakdar warjiri mun tu ubon phakmat lem shakari boy district nang man pe man pen bhai ki ban jela kai ki badon ki benta ki ba pher jangkari boy district Riboy Youth Welfare Organization abangi pai saki kamele kai hakane ka jela ka jungi ni sibon bana kaliang ka sport department ne ka kina kaliang ki ka sarkar kala ai sibon ki jing mentoy ne ki jing rap awede bar ki tiare le kai ne ha jing kentio ya ki khana le kai hakane ka ri ka jungi ani ka state ka jungi bangi iyo ya ka babenta le ngi sung ko banti sha hadu ka tae bangi lap ba na kaliang ka sport department lala ban pensiona sibon ki madan le kai ladangi pai haki wei ki district ba pher te kum ka jingpun pau ba na kaliang jungi ka Riboy Youth Welfare na ka jingtho ngi labu akhmat jung i honorable minister do ka sport kenang ba in pai khmat lang syakani ka dong ka thain ka jungi pai sa dong Riboy ka jungi ka bansa sim ya yo maumer ba life arts nem ka kerta kumbangi i ka jingroi jong ka district ka long ka beduna bat kumbangi layo na ka nam na ka sarkar pedeng kum kata ka aspirational district ani kata ka district kedang sa dientam hakani ka jela ka ani ka ri ka jongi tikumta na kaliang jongi ka seng ni kerpat ya ka sport department ne so sport minister ba on pai khmat lang sakani ka dong ka thain jongi kumno ban kentiu lo ne ban penyo lang ya ki madan ki badai kita ki standard madan lada dei haki artificial turf na dei haki nu ki benta bandio ban kentiu lang ya kani ka dong ka thain sibun ki jing ki malan le kai football renga sgo kemen ban penpau pat ane ban penpau ya kata jing la ki kena jong kani ka dong ka thain jongi ban ra e sibun kinam haki jing le kai ba pher lada dei haka football lada dei haki nu ki jing le kai lada dei haka Riboy haka district level lani ka state level lani ka international level ra e ka nam ko borom optang ya ka jong district ri ka jalla hi bro kum ka kan hun ngimdon ka jing bisni ne ka jing pik khmat ki wei pat inong mi khmat ki ba ala banon ra ya ka roi ka par ha ki wei ki constituency lani ki district ki jongki henry ka jing gawa ne ka jing ka pa jungi pat kalong ba pai khmat ne toyo persang ban kentiu lang ya ka ne ka dong ka thain ka jungi wala ni layak ikini ki snem lagi life art lagi snem lagi kerman ba nang ni sekmat ka sport department kan le ai no bat kan pendon kam no ane pentre no pumi kini ki benta wala da hak preng jing e jong kun samla jong ni ka dong ka thain jong